Te ha kane ka por ngi wan ban wad shaphang kine ki kynja kiba pher ba pher ha kane ka jaka. Kane ka jaka ka dei ka jaka ha ka shnong Sohra Marai Kaphon. Katai ka dei ka cement factory MCCL ha Mawmluh. Katai pat ka dei ka shnong Mawmluh. Bad ki jaka ruh ka long kaba riat. Te ngi wan ha kane ka jaka ki dei ki lum ban wad shaphang, wad jingtip shaphang kine ki kynja dawai kiba bun jait. Te nga lap ïa ine iwei i dawai. Ine i dawai pat i dei shaphang ki mrad. Ngan batai sha phi shaphang ki mrad. Te nga don lang bad ine i Malung shait ong ba ngi ïa dei para ba ïa ai dawai lang. Te ki don ki video ba nga batai ma nga, ki don teng teng kiba batai ma i namar ba ngi ïa trei lang em teng teng phah batai ha uwei teng teng ha uwei namar ka jingïatip ngi long mar kajuh. Te ine i dawai ba nga mut ban batai ïa phi. Ïa une u dawai mut ong ba nga kwah ban batai hapdeng jong phi. U dei u dawai ba dei shaphang ki mrad, shaphang ki masi. Namar nga ai nuksa ïa phi. Namar ïa ki masi kine kiba mih ïang thylliej. Ki masi kiba mih ïang thylliej ki mut ba kim lah shuh wat ban bam ruh. Te ngi pat de ngi ai da une u dawai. Te peit to u don syntiew ba stem kumto. To long ma ring ma phi ngan batai nga ban da kham shai. Kumto. Ka phalang pat ta sngi ruh ka shit. Ka peit ngan da batai. Ngan da batai pynïaid, ngan da batai shane ba pynshai. Ha ka ktien jong ngi, ngi khot, ngi khot u dawai thylliej masi. U dawai thylliej masi, lane dawai ñiang thylliej masi. Namar ngi ai tang ki dei ki masi kiba mih ñiang thylliej. Mut ki masi kiba mih ñiang thylliej bun ba ki ïap, namar kim nang shuh wat ban bam ruh. Te u long kumne, peit nga da phut ïa u phan shapoh. Nga lah ne ym lah tip. Ju wat kane khyndew ruh. Ba nga da lah ïa ngan da pynïoh pyni syndon ïa phi ïa u phan shapoh ba phin. Ani, la la, ka wait ai symto phi buh. Ap maksima ka wait ha. Na rah ban thung la biang u long na. Une uwei ruh. Tu rah na ban thung. U long kum ma shynrai, peit kine ki thiat. U long kumto. Te ma peit bha. Ma ra peit shane bha kine ki sla. Khnang ba phin ithuh, ïa lehse ha thaiñ jong phi ruh u bun. Hynrei ïa lehse phi khot da kawei ka kyrteng. Te lada ka masi ka mih ñiang thylliej em. Mar phim tip ka kam nang shuh wat ban bam. Wat ban bam phlang. Te phi lah ban tyllit lang baroh ïa une bad une u thied ruh. Lane phin shu dung pynlwet, phin sa pyntian ha ka masi ba kan da bam. Te ka masi em mar shen bam tu em kan mih ka thnam ba chait. Kan mih beit tang tu ka jaboh, tu ka thnam. Te tang shisien bam ïa une ruh ka masi ka la koit. Ym dei ba nga kren kai lane nga batai thok. Hynrei ïa kaei kaba ngi la leh, ïa kaei kaba ngi la pyrshang, ngi kwah ban sam lem sha phi. Namar ngi dei ki nong ai dawai, ym dei tang ki mrad. Hynrei ngi sumar ïa ki briew kiba bun ba ki jait jingpang. Hynrei namar ki mrad ruh ngi wad jingtip shaphang kine ki kynja dawai kiba bun jait. Ma ki don ki kynsiang, ki don pat de kum kine, ki don ki phlang, ki don ki snep ding, ki don ki thied ding kiba ngi pyndonkam ban sha dawai. Hynrei ïa une pat ki dei ban leh kumta. Te nga trai ba phi la sngewthuh ïa ka jingbatai jong nga wat la ka long kaba lyngkot namar ngam lah ban da batai jylliew lane batai ban da bun ktien namar ngam dei phi u briew uba da pynah thylliej lane uba da bun ktien. Haba nga kren ïa kano kano, ïa kaei kaba nga mut ban kren, nga kren beit ïa kata. Ngam don ban da kren kumne kumtai, ban da pynjlan, ban da pynbang. ktien ka thylliej ba nga kren. Hynrei kaei kaba nga mut kren nga shu kren beit tang kumta. Te shem ïa ka bynta kaba nga la hikai hapdeng jong phi. Kumba kane ka por ym da kata ka jingtip ka jong nga, hynrei ïa ine la hikai pateng da i kñi jong nga iba long i doktor, i nongsawa, i nongsumar briew, nongsumar ki nongpang. Te ngan ai lang ruh da ïa number phone jong nga. Ba lada phi dei ba phi lap ha ki mrad ki chitom kumta lane namar ngi dei nong, kumba nga la ong mynne, ngi dei ki nongsumar briew lane nongsumar nongpang. Lehse phi lah ban wan shim ïa ki kynja dawai kiba bun jait, namar baroh khoit ngi sumar ïa ki jingpang. Te lada phi sngew donkam ruh ban wan shim dawai, ngan ai lang ruh number phone ba phin suk ban phone ïa nga. Te number jong nga u dei 88372007201. Ngan ong sa shisien. 88372007201. Ablong. Biang. Nangta de ngan ai sa uwei number. Uwei number u dei, sngap bha ba ngan ym repeat arsien. 603330251. Ha kita ki number phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por. Lada dei ba phim da ithuh bha ïa kine ki kynja dawai ruh, phi lah ban phone ïa ngi, phi lah ban wan ïakynduh ruh ïa ngi ba ngin da pyni sani ïa phi. Markhmat ba phin da ithuh bha. Ngi ai dawai, ngi sah ha kane ka shnong Marai, Marai Kaphon, Sohra. Te ngi ai dawai ruh, ngi ai dawai hangne Sohra bad ha Nongstoiñ. Te kiba kwah ban ithuh, lehse lada dei ba phim ithuh, khamtam eh ïa kiba ri mrad, kiba kwah jingtip shaphang une u dawai. Te sa phone ïa nga, phi lah ruh ban wan ïakynduh ïa nga Sohra. Te tang kita kaba nga batai ïa phi, ngan sa nang batai shuh shuh lada ngan dang ïoh ïa dawai ha kane ka jaka. Namar peit ngi wan ban wad dawai, ngi rah lang bad kane ka byrni de ba ngin ïoh ban thep dawai. Bad kawait, peit la long kum u briew ba leit sha bri. Te ngim ju pynlehnohei, lada ngi wan kumne em, ngi la rah syndon ïa ki dawai ruh katba ngi ïoh ba ngin ïoh ban wan shet ban pyndonkam. Namar dawai Khasi phi hap shet, hap kraiñ, hap ki bun bah ba ngi hap bun, ngi hap shna, lada hap dung ban pudar ruh ki don kum kita ruh. Te shim ïa ka bynta kaba nga la batai. Ngam da dei u briew ba bun ktien kaba nga ong ïa phi mynne. Ngam da nang ruh ban da kren ba ngan da batai jylliew hangne lehse namar lada ngan batai jylliew, lada ngan batai jrong, phi thait wat ban peit ruh ïa video. Te ngan batai lyngkot. Ki bym shai sa phone ïa utu u number kaba nga ai. Te tang kine kaba nga ïoh ban batai. Khublei shibun. Ngan rah syndon ïa ine ma. Ya, khublei shibun.